President ka Khasi Student Union Mawlai Circle, u samla Biangbor Paliar, u la pynkynmaw ba katkum ka jingïathuhkhana mynshuwa, shuwa ban pynkha ïa ka seng KSU, kane ka thaiñ Mawlai Nongkwar ka dei kaba sah ki Nepali kiba ri masi. Hynrei naduh ba la pynkha ïa ka KSU ha u snem 1979, mynta la shong la sah tang da ki para Khasi. U samla Biangbor u la ïathuh ba ka jingpynlut ban shna ïa ka ïing jong ka Kong Regina Jyrwa ka la poi palat 7 lak tyngka na ka bynta saw tylli ki kamra, namar ïa ki paia la shna ban tei haduh lai mala. U la ïathuh ruh ba ka seng nangne shakhmat kan dang peit ïa ki ïing kiba duk ban ïarap ban pynshna ïing kum shi bynta ban kyrshan ïa ka jaitbynriew la jong. Mynta shiphang por, shuwa ban sdang ka jingïalang, nga dang ïoh ban ïa shongkai bad ki nongïalam shnong jong ka shnong Mawlai Nongkwar, ki dang ïathuhkhana ha ki snem ha shuwa ban kha ïa KSU ki 79, kine ki jaka, kine ki area, bynta bapher bapher, kine ki jaka ba ju shong da ki khar Nepali, ba ju ri masi kumta ter ter. Hynrei ka dei ka jingïakhun ka jingïaleh ha u 79, la lah ban rat nyngkong ïa ki, ban lah ban weng ïa ki na kine ki jaka, bad ngi ïoh ban shong, ngi ïoh ban ïeng hangne kumba long tang kumba para Khasi hi. Kiei kiei ki kam kaba kum ka seng ka la leh naduh ki por mynshuwa, ki la ïai pyrto bad haduh kine ki khyllipmat ka mynta, bad ki long ki jingkyrkhu ïa ki long, ïa ngi kum ka jaitbynriew baroh kawei. Khublei shibun Bah Biangbor. Khublei shibun phi ruh. Sngewtynnat ba ngi nang shu da plie kane ka ïing. Te ngi shu kwah ban ïakren kyrpang bad phi namar ba phi la plie kane ka ïing, long kaei pynlong ïa phi ka jingmut ba phin shna ïa kane ka ïing, namar phi dei mo seng bhalang. Ka jingthmu hi jong ka KSU ban, na ka liang KSU Mawlai Circle ban shna ïa kane ka ïing hangne hapoh shnong Mawlai Nongkwar. Ka dei hadien ba ngi la ïashong pyrkhat nalor ki issue ki mat kiba ngi ju shim na ka por sha ka por ha ki bynta bapher bapher hangne hapoh shnong Mawlai. Ngi la ïashong pyrkhat ruh ba kumno ba ngin shim ïa kane ka bynta ban pyrshang ban leh kino kino ki kam isynei ban noh synñiang sha ki paralok parasnam kiba shong ba sah hapoh shnong Mawlai. Namar ngi tip ba hapoh shnong Mawlai kiba bun hi ki briew kiba shong ba sah kiba kham duna, lehse kiba bun ki BPL. Te ngi i ba kum kine ki por kum ka seng kaba ju peit ju kit ju khia nangta ki paralok parasnam, ngi pyrkhat ba kumno la ngin shim kane ka lad ka lynti ban pynshna noh kane ka ïing. Te hadien jong ka jingïashong da ka meeting lyngba ka executive committee jong Mawlai Circle, ngi la shim ka rai lang, ngi la khot ïa ki unit ba hap Mawlai bad ngi la wad ïa ki briew kiba donkam bad ngi la lap hangne hapoh shnong Nongkwar bad ngi la ïoh ban shna kane ka ïing kaba ngi la plie mynta ka sngi. Phi sdang mynno ïa kane ka ïing ban tei? Ïa kane ka ïing la sdang naduh u mynshem snem u 2023 jong u bnai May, la sdang ban tih thliew paia bad ban sdang ban pynïeng paia. Te ka jingsdang jong ngi hooid ka por ka la nang kham slem khyndiat, mynta la jan don sa kumba shi snem duna. Hynrei kane ba kum ka seng ka la shim kane ka sienjam ka mynta, kane ka ïing kaba ngi pynïeng. Lehse ngim lah ban ong, ngim kwah ban compare kiwei, hynrei ka dei ka ïing kaba ngi la kham pynjanai khyndiat kaba ki shna. Hynrei ngi i kiei kiba kum ki scheme kiba ïoh kum ki ïing baduk kiba ju ong ba ïoh na ki block. Ym dei kum kitu ki ïing kiba ngi, kane ka ïing kaba ngi pynïeng mynta. Kane ka ïing kaba pynïeng mynta, kane ka ïing kaba ngi la pynïeng da ki paia, la pynskhem da ki paia, kaba ka lah ba ki trai ynda hadien habud, ynda ki la ïoh lad ïoh lynti, ki lah ban kyntiew haduh kumba lai mala, kata kaba ngi la pynïeng na ka liang ka jong ngi. Ki ïing ha Mawlai ki bun ki ïing baduk, ngi sngewthuh ba kin bun. Te tharai phi nang leh biang kum kine kijuh next, Hooid. Na ka liang jong ngi ngi la shong pyrkhat ngi ong ba kane ka kam ka dei ban ïai continue, kane ka dei ban ïai na ka por sha ka por man la u snem. Ngi i ba hapoh shnong Mawlai ka jong ngi, nalor ba ki hooid ki don ki briew kiba duk, bad ki don ruh ki briew kiba don ka mynsiem bad kiba ban ïarap. Hynrei ka don pat, ka donkam pat ïa ki kynhun, ïa kino kino kiba ban lam lynti ba ki briew kiba long ba kloi ban ïarap, ban ai kti ki kadiang. Te hynrei haba ki don kum kine ki ïoh ki jaka ba pura ba ki ïoh ki trai. Te kata hi na ka liang jong ka seng ngin ym shong kli kti, ngin nang ïai trei na snem sha snem. Jinglut malu mala shu thuh lem hi kano? Ka jinglut te ka la kham bun, lada ngi khein kyllum lang ïa baroh. Hynrei kata hi kaba ong ïa phi, bun sien hi ki briew kiba ju don synñiang ïa ka seng, kiba ju don ban ai kti kamon kti kadiang ïa ka seng, haba ka leit ban pynsngew lang sha ki. Te hynrei ka jingbun ka la kham bun, dom estimate ïa kin la poi shaphang kumba 7 lak, 7 lak tam. Phi ïoh naei to pisa 7 lak? Ka dei kane kam dei ka cash kaba ngi ïoh, hynrei long ki tiar kiba ngi pynrkam hangne. Ki briew kiba noh synñiang sha ngi kam dei kiba ki ai da ka cash, ki don kiba ai da ki, ki la ai da ki cement kumba 20 byrni, 30 byrni, ki don kiba la wanrah da ki mawria, ki don kiba wanrah da ki kumta ter ter, ki la wanrah da ki tiar kaba ki ai ma ki. Ynda ngi la kheiñ kyllum lang ïa kita ki tiar baroh lyngba kane ngi sa ïoh ïa ka amount kaba katta ka jinglut. Phi shuwa ban phin wan peit hangne phi la wan peit shuwa ka balei phi lah ban shna ïa kane ka ïing, kumno phi pynshisha ba phi hap ba dei ïing baduk, kumno phi pynshisha ba dei? Ngi lah ban pynshisha ïa kane ka dei katei kawei ka ïing hangtei halor kaba ki shong ki sah hangtei. Namar kine ki briew ki shong ki sah hangne ki dei kiba ki shong bad kine ki ngi lah ban ong ki shong wai hangne ka jaka. Hynrei ki dei ki briew bad kiba don bok kiba ki ïoh ban iwei i trai jaka kiba ki shong wai ma ki. I don ka jingsngew i la shim ïa ki ïa ine i Kong Regina Jyrwa kum iwei na ki khun jong ki, lehse katkum ka jinglap jong ngi, kum ka jingïohi jong ngi. Te hadien ba ngi i ba ka ine i Kong Syiemlieh Kharbih la ai ei kane ka jaka, i te ka sa pynlong ngi ba ngin hap ban shim namar ba la ïoh ei ka jaka bad ka la pynshna ïa ki, ka la long trai da i Kong Regina Jyrwa. Ka ngi lah ban ong ba ki kham duna ka dei namar ba ngi tip ba ine i Kong Regina Jyrwa ka jingtip i dei ba shu trei ïing briew. Te long katai la don pa kumba 10 ngut ki khun. Te kiba bun ki dang ïa rit ki dang ïa ïoh te ka shibun ki jingeh kiba ka lynti ïa jong i ki la pynsngew lang sha ngi. Te kata hi ka dei kaba pynlong ïa ngi ba ngin sa shim ïa ka rai ban pynshna hangne hapoh Nongkwar. Sngewtynnat ïa ka khubor ka jong phi ba phi la ïarap ïa kane ka longïing. Te ngi skhem ba kitbok ba phi dang trei bha kum ka jaitbynriew. Ha, khublei shibun. Ha, phi la bat katno term ha ka jinglong president jong phi? Nga hapoh ka kum president jong Mawlai Circle kane ka dei ka term kaba lai. Nga long kum u president jong Mawlai Circle. Te kata hi. Khublei shibun. Khublei shibun phi ruh.